Nakam taki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu like napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Te mentakas ngi perlok ngamut ban wantong hang ne ha kor nrei mi re pet mi kor re mta pet te ka jingker du jongi sane kalong la artayo bom yo shu bom yo tang bam ru ngaplit tong beca jaka sajan tangka pung tong umru ngisane ngim don pung tong umre pet kene ka borti la supun apang ni nrei toire nomor ba klem mi te menta kasngi nomor ba don hang ni ngahaban lek tong saya jaka sajan bat ngan sajan artat pet kini ki kitli ngan raum artat ngan sajan artat ngahabra kini ki kitli barit nomor banga mud ban sajan artat takarau perlok ka pioi ngam ta ngadon hang ne halenti ngamud ban lek tong bat lek sajan artat ngisane te kapung tong umru don kajaka tong umdi don teng hab lej ban tong hajaka sajan ke haka dam jaka sajan ke kalong ka jingginjar ke nyingi mta namar baka koru kami menta la artayo mi hire hagini kipor beladap mi hi malumalan re kam da mi bahare te hagini kipor beladap balai ka kor kami nomor ba dei ba don jingtut ka jaka ba tep yu paj bat ka surok takadau kila weng no yu paj te hadin pat anda kila penbiang ka surok kila tep biang ke yu paj kila pendaj biang nrei ndala de pendaj yu paj ru ka don jingtut saha jaka tan saha ka telong takadau ken pat mi re hadu menta kila lechna ken hajaka tan kila lechna nrei ka pat kampat mi re hadu menta nrei nakalian ka jonga nga kermen ba kan sami hi hagini gisngi lada kami de ngi haban report ya kane namar banshu klem te ubre imre namar ngi kibreu ngi don kam ya ka bandi ban siat ban tiu ban saj ban kling ban saj ki jan kinep ban penkut ki toilet ngi don kam sibun ya ka nrei ban ong klem don te ubreu unom la re ban bat lada yo ya ka ka biang ubreu satengit ba salong kumu ru klau menchua takadau ka kalau ke pedon kampa ya ubreu tada klem ka ubreu unom la re ban te mangi sene ngi face problem ha manta artayo ngim dan ngihap lek tong hajaka sajaj sudan bok bakadon kawe ka jaka sajaj re sene sya dong jaka ba sak mangi de don re kapung tong ru takadau kalau ka jenjar ha temta perlok ka sobhaban page bahaya kan ka video wat nam skip ban page kan ka video namar bangan sapan iya piha ka jaka sajan ya ka bangi tong di namar menta don de ka mariang ru ka terkhong kumne bun ki telong ki jaka lang kilar ngatlut takadau ngi jenjar bhangi haban lek tong be tang hakata ka jaka sajan hi pilai ihi ya ka khandau ru page terkhong pha terkhong raw kumne ton slap haga jingsha hakan ka por ladegen ban hap slap khnang baki jingthung jingtep kin sedang ban mi khamtam kumu phan le ngi sane ngi laya thung yu phan re nakadau ka jingbom slap ka beneng
upan mi bahare haduk kini kisni bun bha ki pan ki ba siam jenjar ban mi namar ba terkhong pelak kendau ni face problem mangi sini te menta perlok jaisa ngan lek no haja kasajan ngan lek sum artat ngan lek tung artat te jaisa perlok te menta perlok ka ngla jan poi ha jaka sajan te ngayu i ba dan breu rem takas ni kalau ngabadan pok nga namar ba ngamut ban sum hangne hajaka sajan hi tagadao kalau ngabadan pok nga ba dan breu takas ni reite sali ra bun breu plat pet kene ka jaka sajan pet kene pi ni tong hang dei hi ken perlok namar bommi ka korem ngi hap wan tong hang nei hi nreite don re ngi chane ken chane sha dong jika basa mangi te ngan pen i phi mo pe kene te menta perlok pi ba ngaladep sum ya phong da ki ju ki sopti hi namar ba kidang khoi ta kadao nga kram sai ya kini kadang su lot mene hi ta kadao te menta ngan ta swada kani ka sunscreen ngam ju kham ta mik obre tang ba mta pat nga ta hi kane ka sunscreen namar ba ka thang sni plat kadur ta kadau ta da kane malumala pet kene ka sunscreen ngata da kane perlok salah thit kane ladon hi sau banai tangba kane ka karyam perlok ka poi hadu abmongan pet bhai kador kane kapoy hadu sispa prapusan arspa dunar sispa prapusan tengka kane karem tangba kala he de kala he kan lada tak marwele la dabun benai ngate ngam da jukam ta ngat tak tang teng teng lada thang sni pel kadur ta kadau nga tak da kane ka kham lait thang sni de ka snat nga khlem mara snat de sine nga su sle da ka ti gumne ni senrang de ngim da le style hadu kata kata umde kum kiken thai mo de nomor ba ngada sudap sum ka singau terkongga nega lips tak ada Vaseline glycerin riu klem marak glycerin sini sya jaga sajan ngasawan tak sibit aying banga kham tak bha te tang glycerin hi glycerin bat Vaseline sunscreen de ngata tang teng teng tang da thang singi pel kadur ngata sunscreen ndrei te ngam da tak lenter ya ka sunscreen kan ki krim tak khmat ru ngam da haju kham tak de nga bun
bang ngasuta tang vaselin gliserin tenga tak tang kiki kijat ya kadur ngam da ju kam tak reda ka gliserin namar da tak plat ka gliserin ya ka ne kaduram kin sa bun persen tak kadau ngam da ju kam tak bahaya ka gliserin hakadur ngata tang hakiki bat kijat ya kadur tengah tak tang ka sunscreen lada tang sngi pelat te menta namar ba ngaladep sum pet pi ipengat pa kaca sini pet ki ding ki si ki don rei kaba pen sinusi yang habang awan syakane ka jaka sajan kalong ba ki breu ki lesi ba pet ka pet wah don kislar ki per pet don ki bakal makor le pet plastik rajane plastik yuto pet klemakor ba ha jaka tong ya le klemakor kumni dadai bangalap mangate ngam syare ban bread kulmar kumne kan pet ngtar dan plastik nakadaw ka jing kerdu banse ngi habdi ikan ka pechang ne jakli bha larangi yidda ki microscope hane gila bandon ru ki knyang jingpang namar kane kade ka ba sulang de pe sapo le ki don ki phytoplanktons lani ki supailan pe sapo mentangan kentu ya ki para lok ya ki para dong ki para snong ba ngimdai ban berja kli haki jaka sajan haki jaka tong namar ba dada ngi berja kli kalong ka ba isi kapan jakli no ya ka hajaka ba ka kan long ka ka ba kwet ka ba khi rei kan sa thau jing pang pen ban ngi takadaw ngimdai ban berja kli ngimdai ban lesi haki jaka sajan haki jaka tong namar kum kane ka jaka sajan ngi penankam ban tong diru te lada phia berja kli kum nete kalong ka bom ikut jiki kan kalong ka ba ijabo takadaw kan sa thau jing pang ru yang ngi lada ngi di kulmar kum kane ka ni don kam ban siat kum kane ka kan ni don kam ban siat ha kam ta menta ka puar balas dang sit ngi la don kam ban siat kum kane ka reban sudi la kadi kum to klem siat te kam long ire namar piu ihi siapo jong kane ka kila don kito ki sok pailen re ngimyo ire ya ki virus ya ki microorganisms la don microscope te ngila ban i ki virus te tangki bangila ban iru li jakli kane saki kenyang kiba ngimla ban i kiba ngimla ban i daki kemat lada don microscope te la ban i ngin zoom da ka microscope re don microscope te ngakan tu ya ki paradong ki parasnong ba kimdai ban penjabo ya ki jaka penlang singap haban ya sumar kuj namar lada ja kanu ka puar ba kerdu ngilak ban penankam bandi ru ya takadaw nga kentujur nga banjur ya ki paralok ya ki paradong ki parasnong parathau bat kumjuru ya barok ki pajba jong ka briu nyotrab ba ngimdai ban penjabo ya ki telog ngide ban sumar kuj nang ba nginla ban penankam hakapor ba kerdu hakapor ba kimi ki kor te perlok tangkine ki jingentu tangkine ki jing ajingmut ki jonga hakane kapor bat tangkine ki kentin ki jonga kublai sibun kublai syajarngu ngin saya siam biang haki wepat ki video